Hello friend, kuno pialang laslam ba bangam juyo pen video shoot. Desa season part hakan ka video ka bamta pdang sep happy. Iwe baro di paralog ki jonga ki baju pet ya ki video ki jonga oj ngam da interest bah rechu. Penmi kai teng hakapor ba sam penmi video tu ha kanika por ka bamta ngawan ha ne halengka badwan trei badwan wan pen kuj ya ka per sensar tane kumba ong mangi ki maram badwan prat kan bat kedaj te pet kane ka ba ladab ban pen kuj ne ki kedaj ke asyuk kwa ban pen mi kai ne kane ka video nang ba nenya pet nenya kersan iwe ot ngam don iwe pat ki idea hente tang kumne hi ka ba ngaju pen mi man ka por bang ale trei por bang wan trei ha jaka bang trei pat ngam du pen mi video ya ki jaka bang trei pet kane ka ba ada ban pen khoj sa hang thi hapok liat ka ba ngam padap jenjar ba hi misane nomor ba abun kane ka niki jermi bakon niki kedaj tane ki sensar ki jongi pet sakanai kane ka bom pat dab pen kuj ane kane ka boladap pada pen kuj sakane siapa du hasiau andu hang thi harum te badon mau te bo badon ding te tentang le trei hang thi ha bo badon kiding don kedaj untuk kendiat kene te dang sudap thung sisnam arsnam pet dang don bading phandi pet hang neng lapoi hajaka banga trei pet ngam pen iapi ha kan ka jaka trei daka pa phai khong pong an pen yang to ke mobile ai samlang hir dengan bu hang to baik
Kataj paralok kita katrai marway te senjar ni kena kendang